MLA kanong po uba Meryl Bonds im menta kasngi ula kerpat ikakong bendas im kabalas dang kajing sya tangan jongka nadu hanin kasngi ha secretariat bakan wengno e kajing sya tangan namar kum MLA shimla syong thaj ban but din ya katai kakam na ka benta ban siang rongno yu usurok nongpo den Sonapur bajingai kumbasan popra kilometer habakren shekilat pathai kubor nakaliang MLA kanong po ula ong bakam long kabasuk ban mang pisano menta kumba ula jukren nakapor syakapor namar kadai ka projek kabahe kabakot daki pau bat kispa klur tingka henry kum MLA ula shim kia ban budin nadu katanat PWD menteri rangba menteri badipek bat kerpat ikipat ba kadong kathan ban yaisha kumba kila yaisha baro shikata bat kermen scam ba katai ka surok kan sa urlong no shen hagani kapor kum MLA jong nong po konsensi sim ya gane ka kabu jong ba kilat kai kubor nagawanta ban pensai halor ki kubor gi belami hakine ki sing asgi ha ka bede bat ka status ka jong surok ban apo nong po den jadu Sonapur ka bejrong kumbasan pupra kilometer gila jukran haki por ki bala depru ba kani kelenti gede ka ba don kam hondo kata ka ba kentup ya kumba palat sispa san pau tuli chnong di peron kam ni gede surok bolong kumu but lum na ga benta ga yo ka kot jong ka dong ka than den bat kum ta ta ha ga bedi bat ka jing persang jong iwe long kebi kong bindas im iwede hi personong pratau bahing bahasam ijonga personally ibang itu ba halor kajing sim jum i yang senjam ban sya tangan ha ka bade ban pentre no sisendon ya kaneka surok lane ba ka sarkar kan ai no ya ka assurance in writing ya halor ka status jong le surok ngasngo ban pensyai kum nong me khamat jong ka nong po konsensi nimsham la song thaj ban budin ya kinegi kam nadu snam arajar arpo hadin jong ka khlam jong covid kan kandai gam tu na sedang ban budin kawan no election nimsham la ban urlong mentra ka snam hagane ka kenti ka ar ka ba la penjob gila budin ya ka kam but ngai kum unong me khamat nglaju ya kendu ya menteri badipek ba persatuan song ki officer jong ke PWD nak benta ban budin ban penbit penbiang ya ki estimate penbit penbiang ya ki konsep paper ban pha ya ka proposal bat lale ya kata bat ni sutu aga jing persang ban budin ya ki kam penroy kalam dik surok kalam dik school kalam dik umbam umdi teng marokani kala dik ka projek ke bahe ka jerongsan po kilometer di kablong ke besuk benyo ya ka sanction ngala jukren ni kene ka po kum gi pai ba ni de ban yesha tang uso jong ga jing yesha bangila ban poi jong thong jong jing jong ngang klem song thai la ga de ba ban kren ha po ying dor bar thau an la ga de ban budin dala de ha po secretariat la ne ha po PWD department la ne sa government ban kren yo menteri rangba ban kren yo menteri beripet ya ki kam surok kini na kapor sa kapor ngay budin na marangay la dero ngayay long baga ni kasurok jan man ngasing ha banyay masutu il dero jing kan no tam ki papang di bestom nang ta ki bai be school bat kam ta ta de ka status jong ni kwan pensai ki pa ba boy pi bang ham ban yesha hi se gi don gi boong ba kan no su ngi yesha de ngin hab ban yesha abom pat yo kam di ka suk mon ong manga menta kan long no wadi ka sarkar mangana ka don gi jing penmang manganaru kin hab ban up ya ki approval hab ban yo ka sanction ki don ki paperwork ki ban sim ya ka por de ka jing kentu ko jonga ya ki paj ba nungkong ya ki paj ba in subha ban yesha paj ba jong ka dong ka than ge jongi baro sekata ngi la yesha de ki po snam na du por papat long MLA manga ko surok long kum tu he ban ta jong MLA jong la persang ban sim ning senjam ban yo surok ba ka kham he ka intermediate lien na du nong po hadu den bat silucha Sonapur de menagini ki sausngi laising sausngi rong dang deb ban ya keren chwa ban marsen kut kaneka code of conduct
ngelak ya kendu badu menteri badi pej ya katanat surok le kendu ek officer ngade keren batki makum bangarang pensai hakini ki cisngi arsngiru aga badi bat ka proposal ka banengkong na donar ka di 10 kilometer bat bahadin katu ya ka basa na 2 kilometer ka bakhatway sadu ka basan pupra ke jing penmang galong na ka wolbang lane na ka PMGSY kena keren hakini ki sngi mener ngadang follow up ya kene ka kam hari badi pej hakabana kaliang jong ka donar ru nalor ka tung 10 kilometer ngidang yo susu mentakan poi hadu ha umden lene kala apen cross ya umden kumba arpo kilometer kan poi kene ka jing penmang na kaliang jong ka Ministry of Donor de kene kede ka ba ki kot kisla kila penkre penkrum ki konsultan kila dep banle bat ba nyo ban upstang ya approval hadin ba ka ki menteri jong ka sarkar pedeng beripet ya Ministry of Donor cepo ministry kin da shong office da kam galayat ber ka sarkar pedeng magani ke skim ka bahe kam de ka berit de ngi hab banesha de kala poi hangta ngam ong bala yo e sanction ber menteri no de hendrei kumbala ban suthu kemot bakat kum ka assurance nau menteri bagi jingai budin gi jonga kalong ba kane kan long ba hing shui up tang ya kapor kata kati ka bang kwa ban pensai halor ka status jong kane bar ka banangsa na lor jong deng arpo kilometer sineng bar ka banangsa sedo urusan pupra kiwi gilat kelinting bo ong ipi na ka wolbang gede ka don lupa ka proposal ka basa kalong bestang ban up bahkan ka sarkar kan sign agreement bar ka wolbang hadin ba ka sarkar pedeng kila don ka kabinet ka babiang kanang ba ka sarkar jelah ba yo pisah ken suk ban penteri ya kini ki kam de ka bahakmat de gede kata ban halor ka jing sya tangan ka jong i kong BCM ngaso ban kerpat belalong ka bala aba in sange no namar ba nagaliang jong akum no bikmat ngi budin ni na ka pos ka mde bang susong klikti nang ta nga kerpat ro ya ki ba abanyesha ba ya ki ngaso ban ai kuble ya iru ibala simkia ban ai kuble na kabenta ki bala let ngolem ki ba ai mensiam ber oso ban ai kuble magade ka common cost kadi ka jing don kam jungi ki nong sok sinong jungi beli ai mensiam kata kadi ka kam ka babaha kam lili dan de ka jing kerpat junga kalong bin sange no ya kadi ka jing sat tangan ka ba in pediang ya kini ka jing penbek bagi jing persyang maha kasensyar pak ba ngasutu ngimla ban khang ya ke ka imut ban le na kaliang junga ngadon tang ban kerpat ba in wengno ya kejing satangan ba in priang ya kejing penbet malang yang jong pludi department ru ki lapen kre ikot kisla lang bau DC lan el mag pludi department on kren ki bikin ai ya ikot kisla kanang bin syania lan in scam ya ka status lan ya kejing ya limti jong kene ka kam kita gidi jik pensai mengadon halor jong kene ka surok nongpo dan sonapur sajisin so ban kerpan ye gi pai ba ban yaisha ban ngim aratin ban ong ba hakini ki banai kini ki snem ki banwan mungkin la ban pun urlong ya kini nam tang jeng ban toy jong pai ba bat i ngala de ban keren ni the phone ro ngala de phone ni kai ka ba i don ban sngo ka jeng sngo ka ba don i ang kwa ban yo da ka kan jeng tho de jeng tho tananga da ngam la ban ai ngam don authority ban ai de jeng tho na ka leng jong dan dari ka PUD department ya ka status report kila ban ai ya kata ngala keren ya ki bikin sa IT andi benda kasngi kin IT ya kini ki kot kisla bat bangi kermen ba in hun ya kata ben ai ke jing trilang mangidan kam ke jing trilang in hab ya tri rengkat ba in pediang gini jing penbet bat baladon kam ben ya kendu i le kwa men ya kendu ta ngali dengan kolai menem step rong pro bangafun ngarang ong ya i jong em ngat dengan abai kata ka jing tho tangala keren ni badi ban ai jing tho ngala keren ya skit tripludi ngala keren ni chief engineer nang ta badu menteri badi pej ya ka nat surok rong ada ban ya keren ti la ai ka assurance ba ila akun be kene message ru na ka benta ba ini le kloi ikat bala ban urlong ya kene ka kam dan kam ban ikendu ngase kendu i kam dan jing kata tende ka so ban karpat so ada kene kelenti bala long ka bala ban withdraw ya ka jing sat tangan bat palada im withdraw itu nagal yang jong ngahap an le jong ngan krennya ila dai sngap la dem sngap kata di long lai lut boy pi ni nom lai ban khang ya kamon balai lut haga sensyar baik ba kata kadeka jing mut ban le